Na ka jinghap ka liengsuiñ ha Ahmedabad ha ka 12 tarik u Jylliew, uba la lait im u dei tang uwei na ki 242 ngut kiba don ha katei ka liengsuiñ. U Ramesh Biswas Kumar uba dei uba lait im na kane ka jingjia, bad hadien ba ki bor hospital ki la pyllait noh ïa u Ramesh, la ïohi ba u la ïashim bynta ban rah ïa ka met ïap jong u hynmen jong u uba la tip u Ajay ha ka por ba leit on tep ha Diu. La ïohi ba u Ramesh u la dang shu dep shah sumar ha Civil Hospital na ka jingpdung ding bad mynsaw katto katne na ka jingrynshied ka jong u na ka liengsuiñ kaba la hap noh bad bthei ha Ahmedabad. Ki bahaïing u Ramesh ki la sngewsih ruh ïa u Ajay uba la khlad noh ha katei ka jinghap liengsuiñ bad ki la pyndep noh ïa ka jingleh niam ba khatduh ha Diu, bad la ïohi ruh hynñiew tylli ki met ïap kiba la wanrah lang ha katei ka juh ka sngi kaba dei ha ka 17 tarik u Jylliew 2025.